ula isi ya ki kristan ula penmi ya ka hukum bade ben penniap ya ki kristan kindup ya ki lindo ya ki bishop bad ula stang ban penniap bun ki kristan kila buri ya lade Henry u haba u sextus u pa Bakhuid ula syayap kat baudang kinya ya ka mas namar kat kum ka hukum jung Valerian u Lawrence ula yam sosi bale pila ino marwe nga ngaru nga kuaban man rangkat badme Henry upop ula ong apshua en sapoy kapor piru pin sa budi nga hadin lai Sngi ula yolad ban bud ya upop sixtus ban yak mater ula kamen batshua ba unyap ula tip kala jande kapor ba unyap ula khot ya baro ke baduk jongka rom Bart ula aino ya baro kaspa badon haka balang baro ula ailut shaki baduk bad kila ra kila leit bu haying jonki bad nang daw Valerian ula hukum ula pa khot yaw bad ula lei hakama jongu rangat bad kato kanongut ki baduk badu Valerian us ula kli hangno kaspa jonga balang pideban 180 no ya kaspa jonga balang hakama jonga Shuaba pinyap bad u Lawrence ula kadau yau Valerian pet kine kidi kaspa jongga balang kine ki badu kilong kaspa jongga balang kalong kiba koloy ban shakri yau trai kiba ishirhem yau trai hato manga ban mapi ngilong kita kaspa jongga balang Hato habau Jesu upait yangi unyo ine yam hangi hakadonur jongi kataka jingi shirhem yaw. Hato ngilong kum kita ki jait kaspa. Jesu don kam kum kita jait kaspa. Kiba ye shirhem yaw try kiba betshibun man ka kerleman. Kiba betshibun man ka kerleman. Kiba loy ben sacrifice ya ka por jongi nagabendau Jesu. Hang daw Jesu un shep. Bad un peit yangi yagi kinna yagi samla kilongome longopa yagi temen bad kilini kane kade ka kaspa jonga bad yakum kata kaspa ujisu it bad ujisu kwa ban kintiu buro nagata ka daw ka gospel minda kasni wong uno uba shakri yanga uppa un pindon buro yakum kinigi jait kaspa utrai un pindon buro tangi kaspa kiba ishirhem yaw jisu kum Lawrence yus Enda la pa yap mater yahu ki ong hana kila buno yahu ha lor ki renga barhem badang meding la bu yahu dang sang yahu kat bala sang shiliang pula ong penpai no shakawai pat ke shiliang namar la sang ba la ingba ula la ban yang sakina bendau Jesu ngisong tu hadukat no haba latang ia ki keti ki jat kindiat nitsong henry ulatia halor ki renga barem bad ula perta tanang kloy nadep yang lut ladep shat ba minda pen pai no kenamba pintu bam yanga kane kalong ka jingang nu pa jingtrang jong ki mater ke ba idia Jesu habangi karan chapang mater ni perkat ngimju perkat kumno kilayap henry kila shashitong kumba Jesu la shashitong te utrai la kinti bura kane kale ke jingmut jongki shakri kane kade ke jingmut jongki upiniang keu u hap hakindo badu yap nanda usei so shibun ngide ban long kum kita ki piniang keu ba hap hakindo ladang ngim aiti ya lade naga binda kane ke jing shakri ya Jesu daga jingim jongi daga sap ka pong jongi daga jinglong jongi nginem la balong ki shakri bayo burom hakamatupa Takai kabang ide banduai man kasni ko Jesu ladame ibit yanga perlong yanga kasyakri uba janai uba betshibun man kasni betshibun kat bang idang lapor ngi IT ya ka jingim jongi shau Jesu na domin step ha do ka por bang Lait-ïa ngide ban lom betshibun hakano ka dur ngilaben betshibun hau Jesu Tekat bangidang betshibun ngin orchibun kai ka bangi orchibun ya ka beneng
ya ka bening ya ka jinglong dekot jang ka bening banlong ki dekot jang ka bening ngede banlong ba ochibun ngede banlong ki ba betchibun betchibun ya ka por jambi ya ka sap jambi ya ka jingduwai ka ba pitarwa ya ka lap ya ka por ba pilap ban perlut ya ibadu jisu ban duwai ban mani yawu kane ba ro kalong kita haba pi dia ki parabriu haba pi dia ki parakina haba pi buram iki kimi ki pa haba pi buram ya ki bahalor haba pi shirhem ya ka balang hangne baro jisun ya i hoi kini ki briu kini ki bangai janga kini ki nong bur janga ki dang ki long ki ba kloi ben betchibun ay jisu unang yarap yang i baro ban long ki kum kita ki syakri ba trang ban betchibun bangin dupla ban ochibun man kapor kamdame happening kum ki mater ki ba yang saki na ka bendau jisu ngin duai na benda ka ne ka jingai ha ka ne ka yukirish bakui jisu be id shimdi pura e ka jingim jongi bangin num long shu kapna bangin num long shu ki ba kunyum en rangi long ki ba kloit men siam ban bet shibon da ka jingim jongi da ka sap ka pong jongi da ka met ka par jongi da ka por ka bangi pelut na ka benda jome ha ka jing duai ha ka jingim bariu balai kerku yangi pangindup lambala krai barabon ben idia me ben idia kabalang en yaro ya utrai Jesus Christ tangin plai ka jinge ka jungi ngang nyet ha uplay upa badon bor baro unang tau ka bening bad ka kindo bad how Jesus Christ ukun ba marway jungu utrai jungi ya ubala punau men siem Bakhuid ya ubala kana ka Maria teisoti bala shale bain hapo Pontius Pilatus la sanar pna yavu la yap la tap yavu la khia shaki bayam ha ka Sngi ka balai la mi pan ki bayam ula kiu shabene sham shakamon ublay upa balon bor baro nang da unwan pat ben bishar ya ki bayim pat ki bayam ngange thau men siem Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jinya siloki rikoid ha ka jimap yaki pop ha ka jimmi pat ka do da ka jingim bam jikut amen Laispa prapusa Laispa prapusa Sang baban aying asem Gaban ring swayangi malagasngi to ya duai ko himen ko para ba ka jingkinia janga ba jampi kallong ka ba priang hun ha ublay upa ba don bor baro to try piteng jingkinia ne ti jampi Punta kecira kuburam perteng jemu kecimta yang ibadah kapalang Bakhuid jemu barok kowe to prias ngabha ko trai yegi jing da ka jing komen ha ka nega Sngi buram jangu Lawrence Bakhuid ba to ai bakin kalalong ka jingira sha ka jim penim yangi da ukris utrai jangim amen bat phim Rengkai bat phim to ken thiu yala ki donut ikan tia ki shau tongin ai ngu yau trai ublay jangim Song hok bat kadai da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi hamal la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kinrad ko pa Bakhuid ko blay ba don bor bat bam jikut
na marka snam jangu Lawrence Bakhuid ya ka bala Palei ben pla ya ka kerteng jame ha ka ba pertu bod ya bu Chris ka pen pau ya ki kamba pla jame da ki ba me pen janai ya ka bor jame ha ka jing talot jangi but me pen kalain ya ki ba talot bor ben saki yame lemba utrai jangi Jesus Chris but na marka ta rengab bat ki bor janga beneng ngiai mane yame ha ka ne ka perte da ka ba perta shi junam shaka buram jame Bakhuid, Bakhuid utrai, Bakhuid upleki-pai, lewat kerteng hidang, kakak buram jame. Kwai hosana syatra, kwai hosana kengkur, kwai Tanginang trang ya ka jimpen sle arsha jung men sim Bakhuid halo jungi bangin long shisha ki shakri bajanai na ka bindau trai ban yang saki na ka binda jungu man ka kalima da shisha me long Bakhuid ko trai ka temei jung ka jing Khuid barrom na marka tangi karpadia me to pen Khuid pen kandang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen sim jame kum ka umje halo jangi pakin karlalong yangi kamet barkas nam jango trai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngoba ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu bada ka ba aingu yeme ulakdia yabu badula ai halage sendran u om to shim batobam nakane pi barro na markane kalong ka medjanga ya ka ba naiti naka benda jumpi haka ju keru kamenda lalayabam ula shim yaka kuri pada kabaingu biang yame ula ayaka halake senran bad o tu shim bat dina ka nepi barro na marka ne kalong ka kuri janga snam janga jutang batimai bad bam jikut yaka ben penmi naka benda jumpi ba naka benda ki babun naka benda ka jimma yakipop to layaka ne ban kan mau yanga ko snam bakardor jungo Chris ta pen Khuid yangi pen Khuid yake men siam hadim pen Khuid pen koi pen kya yangi yada yangi na ubamen kajimaya jong kajinget Atasin bangi babure ubu bangi dina kane kakuri dipen bina kajing yap jong megotrai dadadu na markata ngi ke bapen menda ya ka jingia bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upo changa jingim bad ya ka kuri changa jim penim
Ngida ay nguaidem na marmela new yangi kibabit benya hakamaja me ban chakriya me. Da ka bas ngeverit ngi karpadia me. Bangi kibayo binda hakamet bagas nam ukris ngilong kibala penyatali kaway da umen siyem Bakhuid. Takan mau ko traya kabalang jame kabala priyang hasatala ka partay pata penjanaya ka haga jingin rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi uvilbat marvenu bishop jangi bad bar kiling do bad kiriniam takan mau lemro ya ki himen ki para shinrang bad kinde kibala yotia da ka bakarmen yaga jimmi pat badia baru kibala klat no haga jingi sne jame to pediang yaki shaga jing shai ka kama jame to isane yangi baro ngi karpadia me Bareng khat bat kamaria te sati Bakhuid ka kami jongo blai u Joseph Bakhuid u Kurim janga ki apostol Bakhuid u Lawrence Bakhuid u Francis Disease Bakhuid bat baru ki Rikuid ki bela pens ngabaya me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo bin dale maga jingim bam jikut bat bangin ra bat pendon buram yame da u kun jamme u Jesus Christ Dahu lembadu badhavu Kanlang hame ublay uppa badon bor Hake jingalang kave jungamen sim Bakhuid Baroka buram bad ka jingyaro Junom la junom Ngi duai kumbau Jesu lahi kaya ngi ben duai pa ngindup dap dakabor umen siam Bakhuid bangilong ki saki naga ben dau trai bangilong ki ba bet chibun ban ot chibun haka jingim men siam jungi kopa jungim wa bening kalong ka Bakhuid ka teng jume kanwan ka ima jume kalong ka mon jume ha kindo kumba bening to ai ngi men da ka jimbam jungi ka bahala kasi Pato map yangi kering kan jangi kumbangi rungi map ikabalis niyo yangi paduat elam yangi syaga jimpen shoy Henry topelait yangi nagabas siniyo topelait yangi ngi karpart kotrai nagajing siniyo barro haga jing spoon jamme toy jing suk jing sign hagis ngi jangi Kenam bada ka jing yarap ka jing isne jamme ngi light bara bhona ka pop ban ngi yo jing edana ka jing jinjar barro ka bangi dang ap kemelin dia ka jing karmen Bakhuid pat ka jing wan pa jongonong penim jangi u Jesus Christ Namar ka jume ka long kaima ka jume ka bor ka kaburam junam la junam ko trai Jesus Christ me ubela ong hagi apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pedi ki pop jangi Henry ya ka jing ei janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme to ai hakai ka jing suk bad ka jing yatli kawai kat kum ga mon jamme mami ubaim bad basensha junom la junom Amen ka jing suk utrai kandon bara bor reng khat bad pim Rekat bat pi dam da ka jing edo trai to ngin yai markelia Kukun lang bradu play Make it keep up per day To sell senayangi Kukun lang bradu play Make it keep up per day Senayangi Kukun lang bradu play Make it keep up per day To ai jing suk yangi Hakmi ukun lambro janga blai hakami ubakit na ka pop janga partay so ke to ke bala kor shaga jinga wai jang ukun lamborot Kamnet paris nam jang Chris kan rianga shaga jingim pam chikut amen
Trai ci sungi sngo ya mengi roya mengi mane ya me namar ke jingit spon chame akabamela pen khadang ya ki dak communion Bakhuid karko kardo yangi ko Jesu agane ga sni buram jong Lawrence Bakhuid bala shayap nagabinda chame bala yang saki nagabinda chame karko yangi vai pai vai karko yakame ka pa chungi pen koi pen khai ki baphangi bashito na padang chungi karko yagi kon ki barake ga sni kam inda ga sni karko ya baro ka program jungar center kamda mega convention hagane ga sni sai jain pen slay ko trai pen goit ko trai pen gandang yangi ko trai palai loading ko trai hallelujah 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 la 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 Hallelujah, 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 hallelujah. To nginnia duwai. Habalap sa hun yangi dakane ka jingai bakentang ngi karpadrit yame ko trai ai ba ngin yomat ya ka jingroi janga bor ba penim jame lemba kangu kadem janga jing shakri bade hok jangi ya ka bangi tarwa hagane ka sngi buram jangu Lawrence Bakhuid da ukris utrai jangim amen utrai undon rengkad bat phim Palei badon bor baron karkuyepi uppa Barukhon, Barumen sim Bakhuid. Amen. Yalisuk ban penbana ya ka kubar babhajang utrai daga jingim ka jumping. Nisaw yaw blay. Ko himan ko parang ikwa ban pengan mau ipi Shipanga Bible Convention hakane ka sngi sajain hakata ka sngi ngin karkuru ya ka statue jongu Mikhail Bakhuid barakalong shisha ka por janga jingkarku batkin mau ban shimenda train karku ipi. Laispa arkuah. Anyai budya mitra duya namyaga ayo sesuri jami miyai godyaga Sim Bakhuid, Mingkong, Mchukuntan, Barabor, Junam Lai Junam, Amen.
Anya ro i tra Yesu Christ. Tidak benar, Amen.